Na kabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Na kaliang ka concerned citizens of New Trap menta ka janmit arfu pra arhajar arpsau layo ban pelong ye ka field inspection halor jong ka article 21A ka bakrani ka free and compulsory education te hagane ka jingjurep lalap ikinong di ke bayeng bandi ya ki jingbam plastic ki bakhamdan kanu ka address jong ka company badru khlem kanu ka expiry date ne manufacture date te kumta ka long ka ba minsau ye ki khna ki bathiet ikini ki jingbam ki bakhram da yo jingshai na ka food and safety department barkar kum ka PIL number 7 of 2024 ka bala file the Mrs. T Yangi BAAG Master ER Khan IGA Master Philemon Nongbri ADV for R1 Bat ka order kabla mi haga khan riu pra arhajar arpsau kabla pass da Chief Justice S Vidyanathan Justice W Dingdo Judge Kumjuru haga Food and Safety Act 2018 kakdo shai baka article 21A free and compulsory for children kabam kadi eki khna kalong ka kodor bha badru lalap ya ka jingdheng kali kawanra da kini kinong di jingbam hasurok te kumtang ina kalyang kaseng yakini ki jinglam haga jinglet jurep onet kendo yaki shnat trekam bapher la shai kasni concerned citizen of New Trap te milara along mane ka field inspection kamu ka jinglet jurep yaki bam surok ki bam surok ki bede barki khna mo te hakani ka inspection hakani ka jinglet jurep jungi te la yo ru pan sinram lam man pen ringkat barki in charge chonga jalpara outpost te hakajingwan ga jungi mane shibon ki ngilala komiki ki bam surok komiki ki plastic ini ki jingwan plastic ka jingba bata jisniu jo kini ko nimpat yo jisai hadu tak nita but kajing kani ka manufacture date kamdon ki expiry mo ki expiry date kan mention hani but ye ki address jo kan company ki bisnai ki jimbang minang mo ko ki address te kata kadaw kalong tonra ka jingma ki klong kana ki ban penontam kani yaki ki jimbang lesi masnda bamo idan majing kasu kathar kani katai bangta ikame kaphan ko chikoi kakhya chuki terikat baka jingwan ka jungi mane tinglalap sibon baki yang do lain to po surok bat ka kta yaki yaka traffic jam traffic jam bat ringkat ru dang hakin ki khinjat snam menshwa ladang ka kawai ka kentai ka ba de ka kelak jadi kalau syak ban terak kalau jangan kau ikan accident kalau hadu ba arul break kila yang mensam di way de on the spot break kila yap di kentai basong di kuai dong itu di kumkini ki jingeti tiet mo pelong yo hapo prem hapo national highway hi de nampak juga semua ba kadang kanu kata order dan kata permission bakin yo konsong kan road surong te bakam ka long umdan babak kli ki yakini bala da kijai eru long pi ken subain na sai sni ki chomba kumta nambar ndala jahi bunsen kingan kaji kano kan phai sokar bade ka sokar kumta kat bayar ko minta hite bunsen ni lamba yaki basong surok kumte po umling pon mo ante po lag umling pon te itu kebahak jong forest kinjat kila don diberi kinjat senam menekini kila songkan tu 100 kila wan daga JCB bandrat bukan juki te balipat ya kini nongdi ya kini jiba mo kita ini penting untuk hamtam ke traffic jam but hamtam kini ki bandra jima kini kamlong safety ki jimbang ke kemudian kan boleh ban ai menuju
baga kani kala yo permission bikin sna ki jingwan kibun shibun ki department ki bangin hap lek ban kando khamtam ya ka food and safety department ringkat ya ki CEO jongkani ka kontemen nangta ro ngesali kendo ro ikini ki Shillong traffic in charge la ka don em shisha kata ka jingwet hakiliang ki lenti sekian ki don kini ki nongde labun ngut mo untuk lawet shisha te khamtam ka bomma e kalong ba yakini ki khulung ki baya satai saka liang ka footpath shubu ki de ka jing ibang ka khman jongki mo nomor kini lasna nang omi ni ki ramba te wata nga ro ngam poche ki ban ba man letik nang ni bang ba hanrai lasna ni lasna na banta ki khna ti ka jing ka khmat ka jongki khna aba ki ya ki yo hi ki doni mo kata ka khmat ka jongki khna ki cross na silang surau na lo baka khmat la pele jimut bi shaw ni direct ki myo ban pe ya ki kali ki bawan bi ya narum chani chubo ki cross ka jai e ka jingmat saw mano ban chem ka jingit kri lasai ka si hi bin sai ni yo ni department prepare ki pa ya dai halo ka jimbang but kani an chu batai khinyan lingba ka food and safety act ka kado shai ba ka free and compulsory kadon lang ka labsut lang ya ki ya ka hop yung kikna bakan long ka kibam ki batay bat ki balong kin compulsory ba ka ya kikna di pangkatahi ngan pangkot ba lasai pila ng sa